Ku para bangit bat paralok BAROH. Kaphang kabangan KREN HAPHI MYNTA kalong kamaria ha ka BAIBYL. Ka JINGTHMU JONG KANE ka JINGKREN kalong ban PYNSHAI ba BALEI ngi ki Katholik ngi BUROM ya kamaria THEISOTTI. MYNTA ngan PASHAT HAPHI TANG KATTO KATNE ki PHANG. Nengkong ngi tip ya ka JINGTHMU kamaria na ka BAIBYL. Khamtam na kisau teli ki gospel balatho hapdeng kisnem sanpho bat shispa edi. Kumju la ai pateng hangi da ki Kristan banengkong. Wambros bakhoi uong la kha ya kamaria klempop tenrai. La shem ya kani nakakot the faith of the early fathers kathup banengkong ka nambar kaba 6,000 laispa khatsau. Lakhaya kamaria ha Jerusalem hapdeng gisnem athuway hadu khatsau bisi. Imei jongka idei ka Anna bat ipa jongka u Joakim. Kamaria kalasa ha ka tempel nadu laisnem hadu khatsau snem karta. Bat hadin kala he lasan ha Galili. Kane kadon ha Israel bat lasan syada kane gajaka da uhirat. Bat ka Israel kahap hapo kajing sensyar jong kahimarum. Kamaria enda ke samla kala ya tektin bat ujusap. Shua bakan ya poi kha bat ujusap kala pun ya ujisu da kabor umensemba khut. Enda kala khaya ujisu kala ri sumar ya u nadu ba kapun hadu ba unda samla. Kamaria kadon rengkat-rengkat bat u ha ke benta ba kongsan jong gejing im jung u. Wat hadu ka khilip mat jong gejing yam jung u halor kading pna. Ngi nyimdai ban klet ya kane ba ka jutang barim kalong kanong rim jong ka jutang bathamai. Badu Jesus Christ udai uta ya ubala KREN ha ka jutang barim. U Jesus Christ udai ublay bad ubreu. Kum ubreu ula jet ya ka jai benreju bad lapun da ka bor umen sem bakhoy lang ba ka way ka THEISOTTI. Kabakarteng kamaria badap da gajing ai bad balakarhu. Ila ban syam ya kani na ka gospel jong Lukas kalanong kabanongkong kadkhot kaba atopra. Ha ka kitab Genesis kalanong kabalai uboman ulapau ha kadur ubsen ula pengop yau Adam bar kaim ha kapom komta ublay ula ong ha uboman. Ngan bu kajing yasun hapdeng jong me bat jong ka kenthei. Hapdeng usembah jong me bat usembah jong ka. Une un sayu roy ya ka kli jong me kat ba me ap thap ya ka khongdong jat jong u. Genesis lai de khot khat san. Ka kenthei hang ne ka thau kamaria bat usembah jong ka kedau ya ujisu bat ujisu ula job ya kapom bat kajing yam da kajing mipan. U Isaya kalanong kabahnyo karkhot kabakhat saw ukren kumne. Kawai ka THEISOTTI kan sapun bat kan sakha ya ukhon kan sakhot kerteng ya u Immanuel. Hadin kane Wisaya ulabatai kham syashu ya ka kenten Immanuel katheu ya unong penim jong gajai benreu bansawan. Matius na kalenong kabanongkong kadkhot kaba apulai ula sot ki ju ki kenten bat ka THEISOTTI hangne kadai kamaria. Na ka kitab jong prophet Mika kalenong kabasan kadkhot kaba ar hadu balai
Umika ula penpena ya ke jingkha unong penim naka kenthei kaba naka shnong Bethlehem bat unsen syar ya upa Israel. Kane ka kitab ka pen iti kena baka keme jong u kam don tengah. Kamon kadai ka THEISOTTI pala JINGKREN da ublei. Ka gospel u Lukas kalenong banengkong bat baar ka tho kampenya ya ka jing ya dei ka Maria bat ukhun jongka u Jesu. U Lukas upen i ba enda u Jesu laki syableng ka Maria ka don rengkat bat ai men sem ya ke senran kamtam da ke jing ya duai lang bat kat ba gidang ya duai men sem aku ulawan hiar halo jongki. Ngilap ya kene naka kam jongki apostol kalanong ka banengkong kat khot ka bakat lai hadu kalanong baar kat khot ka basaw. Haka gospel Matius kalanong banengkong bar baar. U angel u blei u PYNSHAI ya u Joseph ban om ting ban simti ya ka Maria kum ka tengah jong u. Naba lapun ya u klung da ka bor jong men sem bakhut bar ban ai kerteng ya u Jesu. Te kumta u Joseph ula ke lada ya ka Maria bat ya u klung Jesu na ka kti kinong syun. Ka gospel u Yohanes kalanong ka baar kat khot ka banengkong hadu bakat wei. U Jesu ka Maria bar kesenran kela lecha ka jingya tho kenti kurim hakana. Ha ka jingdon bar ka jingya sa jongka hau Jesu ma u ulale ka kampla ha kata ka yeng kasem. Na ka gospel jong Yohanes kalanong ka bakat khandai kat khot ka ba arpusan hadu arpunyo. U Jesu na lor ka ding phna ula ai ti ya ka Maria ha u Yohanes bakan long ka keme jongi bat mangipan ki khon jongka. Balei ki Katholik ki khot ya ka Maria ka senduk jutang. Manu ba hukum ban sina ya ka senduk jutang. Ya ka senduk jutang lasna kat kum ka jing batai ublei. Exodus kalenong ka ba arpusan kat khot ka ba pra hadu arpuar. Haka kitab banengkong jong gisim kalenong ka ba pra kat khot ka ba henriu. Lawan ra ya ka senduk jutang hapo ka tempel. Ka ai ka ba penlong ya ki pa Israel ban BUROM IAKA. Bar ka ai sisya ka ba don hapo jongka. Namar hapo ka senduk jutang kadon kisipho teli ki hukum ublei. Kita banengkong jong kisim kalenong ka ba pra kat khot ka ba khandai. Deuteronomy sipho de khot ba ar barbasan ki kpu manna inlap ya gani na ka kitab Exodus ka lenong ka ba khandreu kat khot ka ba lai phulai hadu lai pusaw bar uding du jong u Aaron. Na ka kitab JINGKREN kalenong ka ba khanyo kat khot ka ba sipho. Kane ka PYNSHAI hangi ba ha ka senduk jutang kadon ka ktin ublei ka jingba ba ai ublei bar uding du jong u Aaron udai kadang jong ke jinglong lengdo. Ka jutang bathamai ka pen ba ka senduk jutang ka theu ya ka Maria. Namar ka Maria kalapun ya u Jesu da ka bor men sem bakhut u Jesu ru ula KREN syai bha PHANG yalade. Panakong u Jesu udai ka ktin balawan longdo. Yohanes danong banengkong kat khot banengkong bat khat saw. Baar u Jesu udai ukpu ka jing im. Yohanes andreu de khot lai pusan. Bat balai u Jesu udai ulongdo syabom jukon. Hebrew san de khot banriu. Haka kita baar jong kima kabi kalanong ka baar
kat khot ka basau hadu bapra ngisem ba ka senduk jutang kalaja no bat u Jeremaya ula ong ba ka BUROM utrai kan sapau ha ulo kamon ulo udan hang no udan ha beneng ha soin beneng kacing kali kalong syano ka senduk jutang kalaja ha ka kitab jingpen pau kalanong ka ba khat ar kat khot ka banengkong kadon ke jubab jong kane ke jingkeli ka ong lapau kadak bakrau habneng kawei ka kenthei ka bakup da ka sngi kadon ubnai ha ki kijat jongka bat halor ka khle jongka kapan sngat khat ar khlur ka kenthei hangne kadai kamaria komta kamaria kadai ka senduk jutang kamdan chu haperthei Henry la simno IAKA shabneng nakakon the faith of the early fathers kathup kabalai ka number 8,000 aspa prapupra a ukrikuri bakhu jongka tools ulaong bau Jesu bat ki angel kilawan sim no ya kamaria mensim bat kamen shabneng suaban penkon ngakan tu ya phi BAROH ki bapen bat sya sekolang ba kani ka channel tubut ya kunuksa jong kamaria ban long ki ba ko ngu bas ngoren bat le ya kamon ublei namar dailang ba ka jing ko ngu jongka ngi BAROH ngiyo ki jingkerku na ublei te tubut ya kunuksa jongka maria khnang ba ngiru ngin salong ke jingkerku ya kiwei ujero makhoi uong ka jingyam dailang ba ka jingbam ko ngu ka em bar ka jing em dailang ba ka jing ko ngu ka maria tukun mau phi BAROH ba ublei umju penbor yangi te MYNTA tujet hi mapi ban ngen ne ban om ngen ban ko ngu ne ban om ko ngu ngi kwa ka jing yam ne ka jing em kitab Deuteronomy kalanong ka ba laipau kat khot ka ba khat khandai hadu arpau Matthews kalanong ka ba nyeu kat khot ka ba khat lai hadu khat sau Kublai shibon ublai unkurku ya phi BAROH